Kulay yapi iwe pa iwe ngaptiang subha biang yapi sya kene ka Bible Study Series ka nomor khatsau kebarang dehi haka Pentateuch bat ka kitab Genesis kade kelenong kepalai bat hakene kesngi yang penting ya kijing kre ya kane ka kitab Genesis nang ta hakane kesngi ya pej ya karkom tho ya kane ka kitab Genesis ngidang don hi hakalanong ko ba ningkong bat kapaar kidon kipadon ya kane ka jingpej ya kini ki artli kilanong ko ba ningkong jong ka kitab Genesis ba kilong ki artli ki telong jing tho ya ke jing yatu Syapang kejing tau ia kapertei. Pada kini kejing itu kidei kiba wan na arteli kejing itu pateng langba jong kaktien. Bat ia kiba latho ia kata kebala ia tu langba jong kaktien. Da ki arngut ki nong tho lakajong kajong. Wei nakapenta kalau nong beningkong wei nakapenta kebaar. Kini di badan kiba perkat hakan dekadur kini ki artli klenong jong kitab Genesis kini kejing patai ka long ka bom yahab ya kata kaba haba tho ya ka jin tho bakui ka balong kaba layo long ba jong kejing persat jong mensim bakui ya kene kejing atu syapang kajing tau ya ka pertei ke mariang bari ki baro ki badon haki kijing pia ya ki lenong kijing pia lenong kajing tho bakut ya ka Bible la pia ningkong ya ki lenong da uwei ulen da soblei ne Father Stephen Langton ha kisnem khat arspa arpupra ter but une uleng dok soblei ne Father Stephen Langton lolong unong hikai school ba haparis but hadin ula syajid banlong Archbishop jong ka Canterbury nang ta ya kijing penbenta hakid khot pan lale sa da uwe pat u padar uba kerteng u santes pak nini berina ka jinga slok reuniam order of preachers naka pentaju tang berim ulapia naka pentaju tang berim une u Father santes pak nini naka seng op ulapia yak haki dikot naka penta ka jutang berim berune ke jingle yakane de haka snem syajar sanspa arpupra but Robert 18 ubalong unong shortcut jong ka Paris lapia ya ki lenong haki dekot ya kajutang ke patmai tingidon laingot hangni kibriu ki bapia lenong badekot ya ke Bible barok ka wei tinglei kine kila pia tang haus nem sejar arspa arpupra terter tila pia lenong ngau biang sisin da way Father ubalakala lene syajid bano Archbishop hadin ubakerteng u Stephen Langton Father Stephen Langton ha kasnem sejar arspa arpupra padu bapia dekot naklenong upia dekot ya ka jutang barim haka snem sejar sanspa arpupra kerteng jong ne Father udai santes pak nini OP lene order of preachers pada ke jutang bathamai da way unong shortcut ha Paris ke jutang bathamai ha ka snem sejar sanspa san pusan kumta but ya ka Bible la shon ningkong da u Johann Gutenberg ha Mainz hari Germany hakasnem syajar sauspa sanpo kumta
palat si spak sin la shon ya ka Bible shua ka snem si hajar san spak. Ti kane ti kini ki jing pia ya ki lenong hukum tu kemut ngilai i ba haki spak snem bakhat lai wala shon ya kini. Nang ta ya ke ba ngi menta ngi ong ka lenong baningkong bat ka lenong ke baar jong ka kitab Genesis ngidei ban page yaki kumba kilong kawei ka jingathu ka balong tang kawei ka jingathu hakaba ka jinglam khamat ya kine kilenong kadon ka jinglam khamat keberan siam hakalenong baningkong ka jinglam khamat ka ba ayangi ya ka jing pej kelum ka ba labu hangta khambun ki jing tho sapang ki jing thau jung blei ya ka perthei but kumno ublei u don ngia parang interaction with man udon ke jing a day ke jing ya kren but ubreu hakalam perang dan hakalam khamat ka ke jing penlej jingmut hangtu ka dei hai hakatu ke jing athu halor ka nika jing thau ka dei sepang kibeneng bat ka khendau sepang kibeneng bat ka khendau wengi pej ngan pule na ka Bible ha ka Genesis iwe la tha ha ka baningkong ublei ula thau ya ka beneng bat ka khendau ha ka baningkong ublei la thau ya ka beneng bat ka khendau ha ka lunong ka baar dekat ka basau ka ong kumne ka jinga tu khana syapang ka jing penlong ya ka beneng bat ka khendau habala thau yaki habala thau yaki ka jing penlong ya ka beneng bat ka khendau kumta hang ni kong ka beneng bat ka khendau te hang neru ka beneng bat ka khendau nang ta lengi ya chu pule ya kene hakata ka singi bo trai ublei ula thau ya ka khendau bat ka beneng mene haka Genesis iwe ni asingau ni pule ula thau ya ka beneng bat ka khendau hang ne pat la tho ula thau ublei ula thau ya ka khendau bat ka beneng hang ni ha kane ha ka baar kala don ka ka jing penlej jumut sa shawe ya kane ka story lene ka narrative jong ka jing athu ya kane ka jing thau ya ka perthei nang tahaba inu jor ya kine ki artli ki lenong ke ba ni la don ka jing ya kalang ne mo haparing ong at the time when Yahweh Elohim made earth and heaven Elohim Yahweh Elohim tang ni ka jing thau ya kane ka khendau bat ka beneng hang ni ka jing penlej jumut jong ka jing athu hang ni ka laken ria na kata ka ong thau ya ka beneng bat ka khendau sya ka thau ya ka khendau bat ka beneng lada ki lenong banikong bat baar lada kini lada om syam la pule ba kalong tang ka wei ka jing athu ti uno ubreu unla ban du no lane unla ban ya bakala ha kata ka jing thumu jong ka jing tho nang taru hak ba pule ya ki artli ki balong lakajong ka jong ka jing athu bat ki ba yalong kawei ke ba imat kalong ya persa ya kawei te ubreu
unsa du no ya ka jing long kong san jong kata ka jing kentang jong ka sengi ka pa nyau ya ka ba la tho tang ha ka lam khamat ka badan ha ka lenong ka banikong dilarangi pule ban penyaklat kemud larangi penyaklat ya ka kom pule jungi ibu ya ka lenong ka banikong hakawai kaliang ya ka lenong ba hakawai pat kaliang mut nginam don ka jing ngimsutu ya kata ka jing don jing adai pat nginam yo ban singtu ru ban tipru bakadon kata ka singi ka pa nyau pa ublei ulapan kentang ya kata mari kata la siam tang ka jing tu ka banikong but ka du no kata ka jing tu ksai jong ka jing thao haba la thao ya ubreu ya uta uba ublei ula khat ya u bandrung syakata kai jing shong tight when the man was first invited to enter into God's rest kajing pen kentang jong kasngi ke bah nyau bat kajing kular ya kata kajing rung sya kajing shong tight ke jong blei kata kadai kajing lam khamat lane kajing atu lupa lane kata kebalong ka dak kasin lupa jong kajing kular ka bansawan jong kajing pen im bom jukut ha ublei bat hakata ka saindur jong ka history jing pen im nangta kumno kata ka jing rung ha ka jing shong thai ka jong blei ka kalalong ka theme lene ka mat pedeng jong ka jutang ka barim kumno ka jing shong thai ka jong blei kalalong ru ka theme ha ka jutang pathomai kajing shong thai ke jong blei hakasngi ke bah nyau jong kajing thau ya ka perthe kane ka yathu kum katakan balong kum ka nong muna jong ka jingkular ya ka jingrung jong ki Israel ha ka jing shong thai ke jong blei ka balong ka sabat ban penlong ya ka kum ka jutang ya ka ba ladap yate halor ulum Sinai da ka hukum ke jong blei ka ba kane ka sabat kalong temporal rest ka jing shong thai ka ba shipor na ka naki nongshun jong ki Israel ha kata kari kepala kular jong kari kanan pat kejing kular jong kejing rung sya ka ta kejing shong thai ke bom jukut ke jong blei ha beneng kebalong ka jaka ke ba kentang ha kebalong ru ka jingkut jong kejing im jong ubreu ha ka perthei mahabang la poi sya kata kejing shong thai bom jukut habeneng kata kadai kajing kut jong kajing im ha perthei ke ikut perthei ni peteng ha ka bom jukut habeneng kum ka nuksa ha ka jutang ke barim kane ka tim jong ka jing shong thai ke jong blei la penlong menta ha ki Israel ki khun Israel kum ka jutang jong blei ubal don ya ki breu ki bate jutang baru blei ha ka hukum pakin rakhe ya ka sabat blei upenlong ya ki breu jutang ki Israel tak hukum ya ki ban rakhe ya ka sabat
kasingi syong thai kasingi palapen kentang tau blei kasingi kebahanyo leng ba lene kat ba lajia kane ka jing pen pau jung blei yalade hau ulum Sinai ublei ula ai ya ki hukum jong kita ki sipau ketien ila banong sipau ketien apa ringidan ko yakin ki ong decalogue lene sipau hukum ni ong ni ju ong berbar sipau hukum apa ring ong decalogue the 10 words idon ru pathok kumta ula ong ki Israel ke ei bol ong ki Israel ken mau ba ban rakhe kuj ya ka sabat ban ri kuj ya ka naba hakin riu sngi pin trei pin kta pin le ki kam jong pi baro rei hakasni ke banyo ka long ka sabat nakabanta u yawe u blei jong pi pinom trei kano kono ka kam hakato kasngi lemne mapi ne ukun jong pi ne ka kun jong pi ne ki sakri jong pi la de kente ne shinrang nangta mritang kata lemne ki nongwei ki ba imberkat pat pi kumta namba ha ki hindru sngi uyawe la thau ya ka beneng ka kendo ka duriau bad baro ki badon haki handre haka sngi ke banyau ulai syong thai dei naka da uyawe ula kerku ya ka sabat ya ka sngi sabat bad ula pen kentang ya ka Exodus arpau prahadu khadwe kene ka hukum kadai ka jing yait lengba hapdeng kitu ki artli ki jutang ke ba ublei ulak hukum ha ke ba ngisem yakane ha ka sipho hukum ba ublei ula ya penya day hak pendon ke jinga day hapdeng ubriu bat ublei bat kitu ki hukum ki wanra ban penpau ya kumno ubriu undon ya ka jinga day hapdeng parabriu nakabanta kiwipat ki jing pule lene ki jing tho chapang kane ki jing long kentang jong ka sabat ngilaban pule susu ya kane ka jutang pangi day ban ban rakhe kum ha Exodus la arpulai de khat ar nangta susu lenong ke balai puwei de khat san long lai pusau de ar puwei kalau nong lai pusan de ar ka Deuteronomy san khat ar hadu khat san perkum ta terte ngila ban sem kajing song thaj ke jong blei ha kajing thau jong u ka deiru ke ba la penlong le lawan ra ha ki Israel ha kajing kular jong u ya kata kajing pelaj im ke ba sipor the temporal salvation in the promised land kemud hari kanan hangta haba ki Israel ya kabayaki lakular bakin yo syong thai na ka jing sya ban ben bakin yo syong suk hangta syong thai syong suk ti kene ke jing kular ke badai hasla pertei takatau paring ong temporal salvation but hangne ngila ban siamru ladangi pule ha ka Leviticus arphunriu lai hadu khatlai Deuteronomy arphupra iwe hadu khatsa ha ka Deuteronomy khat ar pra hadu sipau Moses ulamaham ya ki Israel ulamaham ki Israel in pule ya kanemo Deuteronomy kalong ko khat ar
ngan pule nak bentai jong pi ya kane galong pra du sipo pra hadu sipo kane ke jing maham jong Moses ya ki pai Israel wong kumne phimdei ban le su kumba phijule hangni mentakasngi man lau breu usule kadba idei halaka jingpej naba phimpat poi syaka jaka songne syaka jing yok pateng jong pi kaba utrai ublei jong pi u ai hapi rei enda pi kam sa siliang ke Jordan pat pisong hakata keri kaba utrai ublei jong pi u ai benta hapi enda u ai jing aram yapi na kinong shun barok ki batawiyar ya pi barok saudong bat pi layo shong suk shong sain dik e jing maham jong Moses ki phimdei ban le shu kumba pi jule hangne menta kasngi kene ke jing maham jong Moses yaki marba phimpat poi sya naba phimpat poi syaka jaka shongne phimpat poi syaka jaka shongne tal sing nglaban Pedro yakene ke bai stream kene nglaban siam ro ha Joshua iwe long khatwe khat lai but khat sa haba ki pateng Israelite ki pateng Israel ki panikong jong ke Exodus kila sya pensitom nakabenta kajing bom ko ngu ya kajutang kajing bisar yaki kalong bakin hap pan yaj wir ki hapan yaj wir hadu sau posnem ban yap hari klau hari kenja hari siap te kajing bom ko ngu ya kajutang kajong ublei ni hap ban syak ya ke bami nakata kajing bom ko ngu ki Israel hang ni ngi yoi ki Israel hang ni kila hap ban ya sau posnem ya keba katkum kajing long jong kejaka lene geographically ladaki mi na Egypt kimdei ban simpor hadu sau posnem ban poi syari kanan kan bampor kam duna susu bannya kata dari nakadau jong kene ke jing bom ko ngu ki ala haban simpor saupus nem but don bu na preng juki ki la haban yap hangta kadai kitu ki pateng Israel ki babut ki bandrung hakane ka jaka songne ka yeng song thai ka jaka song thai jong u Yahweh kebalong kari kebala kular nangta haka sam khandai pusan ngila pe ya sam khandai pusan ngan pule ya kaneru kan khamba sam khandai pusan ka dekat sipo bat khatwe kong kumne sau posnem ngala ijli ya kata kapateng benriu hadu banga ong ngala ong kidei kibriu ba do nut kim ken snap ya ki hukum jonga kumta ngala smai bita horkit hordang kinom yo rung syaka jaka song thai jonga sam khandai pusan kot sipo bat kadwe tikene kaneru ke tu ispang kata ka sau posnem jong jing yaj wir jong kineki Israel ki Israel ki juk Israel ki pateng benriu benikong di kimyo rung ha kata ka ri ke bala kular ke ba ublei la kular ha ki Israel barok hai ha ka jutang ke ba thmai ke ba penbena ya ka jutang ke ba kejutang ba thmai ha ukris jutang ba thmai kadai ka jutang ha ukris kejing kerku na kebenta jong kejing yaine ha kejutang
kamlong shu kabai sipor. For covenant faithfulness are no longer temporal. Kijing kirku ki kelalong bom jukut. Blessings became eternal. But kajing rung hakai jing shong ne kajong blay ka kelalong ka kular jong kajing kirku bom jukut jong kapeneng. Kata kajing yok kenti kaba la don haka saindur kajong blay nakabantau breu nadu shua ba entau ya ka pertei. Siam yakane ngin pej haka Matius arpusan ngin pej ngin pule ya kane ka lenong bat kedekat mo habangi kre ka Bible ngin pan pule ya Bible arpusan lai pusau nang taus mun ong ha ki breu ki bahakamon jong pi ki balakerku ukpa junga ale to simti ya kahima balapan krek lupa ya pi nadu balaseng ya kaperte lapan krek lupa nakabanta jong pi nadu balaseng ya kaperte hasau pun riu dekat sau pun riu ni pule kumne yakine en phano sha ke jing sitom bom jukut ki ba hok pat kin le sha ke jing im bom jukut ti kene ka pateng jong ke jing bat ya ke jutang ha ka jutang ka pathmai ha nakabanta ki ba ha ka jutang ke barim lakular ningkong ya kari kanan kemut kari kepala pan yu da ki khamat paring ang temporal mukari ke basipor reha ka jutang mathmai ka jutang ha ukris ka jingkular jong kene ka jaka song ne ka jing song ne ne ka jing song thai kalong bom jukut bad ya kene la kre lupa nadu shwa ban seng ya ka perthe yo sngo mene hang ne bala krek lupa ya pi nadu bala seng ya ka perthe nadu bala seng don ke jing thok ong shwa ke jing seng ya ka perthe bat ya kane ka sam hane kane ka sam kane pusan ngla ong mene ya kane la ong biang ha ka siti saki hebru ha ka lonong ka balai dot khat khatway bat ka lonong ka saud khat iway hadu san hakane ka siti saki hebru ka takajing kular ya ka bala ap khmi lenti jong ka jing yo rung syakata ka jing ya long ka wei lene sitili bat kata ka jing shong ne lene ka jing shong thai how blay ka badon ha ka beneng kalong ka ba ladap don lupa ka nong muna jong katu ka sngi ka ba nyau ka baladon ha ka sngi shong ka balalong ka sngi shong thai ka baladon ha ka jing atu ya ka jing thau ya ka perthei bat ha ka siti seki hebru la ong si ong ya kine hadu khat arsin to sisin ha hebru lai khat wei nata dukhat khat pra nata hakalong ka basau dukhat iwei bat dukhat lai nangta hangtu arsin nata idon sahaki dukhat sau san pra khandai sipau nangta bat khat wei tentu te khat arsin mo dan khat arsin ti kitu la ong le la tho yakine ha ka siti saki hebru ti ban wanra ya ke jing penyadai halor kine ki thim jong ke jing rung sha ke jing song thai jong blay jong
ka sabat ka banikong jong ka tu ka jing atu ya ka jing thau ya ka perthei ya ka ba ublei u lakular haki Israel jong ka jing rung hakata ka jing song thai haba u Joshua u balai lami ki chata ka ri balakular kata ka ri balakular bat ka jing kular jong gitu kiba la kongo bandrung sha ka jing song thai bom jukut ka jong blei ya ka ba kinong tho kiba la yo jing persat mensim na mensim bokui hakai siti syaki Hebrew pa ula pensluri ki Kristan banlong kiba yaine ha ka jutang jungki ban rakhe ya gitu balate ha ka jutang ka bathmai ban yai yale ban poi sha kane ka jing song thai ka jong blei ka balong ka Eden bom jukut lada u Joshua ulayalam yaki sha kane ka jaka jing song thai u blei onom kren lada kala don kala katukai ke jaka ka ba une u Joshua ulayalam pat kila yo jing song thai na ki nong shun jong ki Israel nong shun jong ki Israel tumut ublei unom kren lara katu kala kut no hang tu omton kam su ban wat ta koi pat ka jaka song thai ti kamut ublei unom kren su sapang ka wei pat kasngi ti kunta gade bandon sakawai pat ka si jing song thai ka ba nyau ya ka ba labu kerpang na ka banta ki briu ki jong blei namar ba ban rung ha ka jaka ban yo jing song thai kalong ba ngin song thai na ka kam bangi trei kumba ublei ulale hadin jong ka jing trei jong u ti to kumta ngin yai tur saprang bangin yo ban rung hakane ka jaka jong ka jing song thai lane lada ngim yai yale ban tur saprang ban yo poi sakane ka jaka jing song thai bom jukut ngila ban let's say ban bud yakinuksa jong itu ki Israel ki bom syem la poi nomar ba kila kentai bat kila du no sepang kini pila ban pule hakasiti saki Hebrew along ka saud kot pra haduk kadwe dengan kabhai yang ngabangan pule na kabantai jong pi ki pas ngap bat kene kan long kaban kampen sup abangi supule bet na ka text bat ngin dupla ban sutu bat pepang ya ke e keba ngidang ya kren ngidang ya pule ngidang ya wat hang ne Hebrew saw pra haduk kadwe ngan pule na kabantai jong pi kumne namar lada u Joshua ulala yalam yaki sha kajaka jing song thai ublei un om dala kren su hadin sapang kawai pat kasingi kumta ka jing song thai sabat kadang ap ya upai ublei yusngau kani stik ong kumno kumta ka jing song thai sabat kadang ap ya upai ublei mudei mapi dei manga kani jing song thai sabat kadang ap yangi kadang ap taka bantai jangi utau ubarung ha ka jing song thai ublei u song thai na ka jing trei jong u kumba ublei ula song thai na ka jong u tongin ya le sitom namar kata banrung ha kata ka jaka song thai khnang ba en don mano ba kelon da ka ba pertu but ya kanuksa jong ka jingbom ko ngu ki Israel di ngimdei ban but ya kanuksa jong ki Israel ki bom ko ngu bat kila habban simpor hadu saupo snem ban poi sakari belakular bat bo na pring jong kir kim poisu kila suyap no hanti ya
hari kenja sapret kamet jungki dengiru hapan ya lek sitom ngapan tur syafrang pan poi pan bet cekatei ka thong pan poi cekatei ka risong thai put kane ka risong thai ka ba mengi iwe pa iwe ni ya lek sitom kamdei kata ka jaka ka bangila banu ida ki khmat briu ka ba manta ni hapan kut syai kane ki jik im ka ba manta insa yo ya kata ka ktin Hebrew nakabantah kane ka syong thai kedai Shabbat. Ka ktin Hebrew nakabantah nyau kedai Shabbat. La thoru seba, saba, lane sheva. But ubi ki long ki ju ki ktin ha ka ktin Hebrew. Seva lane saba kedai kaju. Di kajing benrap ya uesh benjing benrap ya uesh kamda don kam ti kemut laban ong Shabbat laban ong seba saba sheva ya kane ti Shabbat kemut ka jing syong thai kede ka kerteng jong ka sngi ke bah nyau jong ka tayau Shabbat ne the Sabbath kasngi yakaba lapin kentang dau blay kiba kentang dau blay kala yo yakane ka kerteng na u number nyau Henry yakipat kisngi benikong si bar si balai si basau si basan sngi bahan riu om don kerteng tangka sngi banyau ka yo ya kerteng Sabat tangka sngi banyau the kene kaktin Hebrew, the Hebrew root word shaba lene sava yakaba la yoru yakijingmut dakaba ong kajing pura bat kajing pendep kajing pura bat kajing pendep kadai ka tenrai jong ka kaktin Hebrew na kabanta u nomor nyau nakabanta ka ktin Hebrew ka banmut ka jing syong thai bat ka kerteng jong ka sngi bakhuj ka jong ublay ya ka ba lakdau lene la ong ha la tho ha ka ktin phareng kum ka Old Covenant Sabbath ka jutang barim Sabbath Henry Shabbat mene Shabbat menta Shabbat kaderu ka ktin Hebrew nakabanta ka jing smai ban smai ya ka jing smai ha ktin Hebrew kalong ban ong haparing ong to seven oneself mut penjanai ya ka jing smai ya lade apa smai mekene ki jing batai ke ba iyo naka Brown Driver Briggs Hebrew English Lexicon udan hasla kandai spa prapunyo hadu kandai spa prap kandai balai ublai ula thau ya ka Sabat na ka banta ukun benriu kumbau Jisu ula hikai ha gospel kalku Markus R punyo balai ublai ula thau ya ka Sabat na ka banta ubriu kumbau Jisu ula hikai ha Markus R punyo ingin pule yakane Markus R punyo in saya cakmat Markus R punyo ongkum ni paru Jisu lapen pun ya ka Sabat labu na kabanta ubriu om ya ubriu na kabanta ka Sabat ya ka Sabat labu na kabanta ubriu om ya ubriu na kabanta ka Sabat te hangne ini page syu syakmat kasngi ka banyau ya kata kasngi la thau bat labu la seng dau blay
bat bahkan long kum kajing pen pau jong u ya kajutang kajing ya te jutang hapedeng ublei bat ubreu u adam bat kaim kila dei bandrung hakata kajing syong thaj blei hakane kasingi banlong hakajing yalong shitli bapura bat unong thau jungki u Elohim bat ukpa u Yahweh kane kajing pen kentang bat kane kajing khot jong kasingi ke pahnyau kadai kajing sedang jong kajutang jong ubreu ha kajing adai bat ublei kijutang la penlong yaki da kajing semai hapedeng ublei bat ubreu kum kanuksa kejutang bat kajing semai ha kane kajing penlong ya kane ke jutang ha ka jinthok bakui ni i kajing sedang jing don kajing ya te jutang hak Bible ngisem ha Genesis ar khandriu arphundriu lai arphupra lai puwei Deuteronomy nyau pra nang ta dekat lenong arphkhandai dekat khatwei bat khat ar du khat lai nang ta ka kitab benikong Samuel long arphau dekat khat nyau kitab ar Samuel long arphwei dekat nyau nang ta ka lenong arphulai dekat san nang ta ka sam chispa sipau dekat sa ka sam chispa san dekat pra du sipau kitab sirak long sapusau dekat khat khandai bat arphau arphwei hadu arphulai bat lenong sapusan arpusan nang tanah ke gospel kat kumulukas long iwei dekat nyapulai bat kami jong ki apostol kalau nong kat arphkhandai hadu laipau bat siti siki Hebrew ka lenong ke bandriu dekat khat aradu arphau kane ke jutang ke paningkong hapedeng ublei bat ubreu kalong kaba la penlong la ni penwandur ha kasi kepahnyau namar kata ban semai ya kajing semai ha Hebrew kalong to seven oneself ban henyau yalate ban penlong nyau yalate di ha ka Bible kajing semai ka pen wandur ya ki jutang ki penlong ya ki jutang pa ki jutang ka pen wandur dan ka penlong ya ke jinyate kum shiying shisem kum kanuksa kala benlong namar jong ka jutang by shimet hapdeng lene ba marwei hapdeng u David pat u Jonathan keba u David ula ong sepang u Jonathan ba ulong u Henman dan u para jong u ngisya mekane haka Samuel iwei Samuel khat pralai ngitungin ya pule ya kene kendiat iwei Samuel khat pra iwei Samuel khat pra lai iwei Samuel khat pra teu Jonathan oleh te jutang bat u David mar ulai ya hukum ya lade mar ulai ya hukum ya lade kila ya te jutang kini te lane ngilak ban ong sepang kene kejing ya de kum siyeng sisem kala banlong ru kum katu ka jutang kawa la ya te ha ulum Sinai kawala penlong ya ki Israel barokhai kum ki henmen ki para kum ki henmen ki para ki panggil la ban semru ya jing kidau ya kata jing ong hakam jing apostol nong arkot lai punyau te kene kajutang blei palayate lapan pau ha kajing i bat kajing ai jong u Yahweh Elohim uba ai keluit ha ki khun ki jong u bat ka jing ko ngu jong
ki kun shinrang bat kun kentei ha ka jing pendem sha ka mon jong ublei ukpa peneng ha ka saindur jing pen im ka jong ublei ka bejia ha ka history ula penwandur ya nyau teli ki jutang bot ubreu ha ka jutang ka barim bat ka wei ka jutang ka bakhatu ula kular da ki prophet hakaba bat ublei ukun bat ka kurim ke jong u kata ka balang ka ba long kata ka jutang ka ba thamai baka long kata ka balang bom jukut ne ka balang salonsar the New Covenant Church Universal but kane ka jutang jong ublei ukun ublei long baju ta ukun ublei bola penoi kane jutang bat kata ka kurim ke kata ka kurim kane ka New Covenant Church Universal di kumtu di kane kede sipang kini ki jutang bat ngidang don su sipang ki jing semai di kapor menta ni nomsium ya kapor menta kalayat kapor tingin saya peteng biang sipang kini ki ding don jong ki jing semai jong habadon kini ki jutang bat insapet ha kani ke kelas ke banuan ka jutang ke bapra bat ke jutang ke bakhadu di kumtu ngila poi syabukut jong kani ka Bible class Bible study series mata kesengi di sekundu biang hakatayo ke banuan ti utrai nang yai yarap nang yai kerku yapi kat pa pinang don hakane ka jing kre yakane ke Bible rangkat bat nga nganget pi nang buat yanga pila ban ya sam ya kane syaki weipat ki parlok ki jongpi lada pi sngau bakane ka yarap sam ada pi sngau ka yarap ti ka syong ka ba pi mon ma pi tangba nga kentu ya pi lada pi pule bha ya ka Bible pinsa sngau tenat ban sngap kum yakini ki jaj jing batai bat ki jaj jing keren wakani kamde ke ba kubang ong barabor kane kamde ke ba ngang ahi na lade nga batai start manga kamde ki jing batai start jonga kede ki ekba ki start Bible ki batai nga sim nga ilem happy tin mar kata tu sa skor ba bat pentrikam ha ke jing im jong pi bat ke ekba nga perkut akan kesengi kalong to nginang yai tresitam ban poi chaka ribalakular kabalong ka bom jukut ka yeng shongne ka bai junom bor to try ni rap ingi we pe we amen